Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 18. Ka kyntien kaba ong, to ïa duwai na ka bynta jong ngi. Namar ngi ngeit ba ngi don ka jingïatiplem babha, ba ngi da kwah ban im hok ha kiei kiei baroh. Haba ai ka jinghikai shaphang ka jingshakri Blei, u Apostol Paul u pynkynmaw ïa ki bangeit ba kawei na ka jingshakri kaba ki lah ban shakri ïa U Blei ka dei ka jingduwai jong ki ïa ki nongïalam. Bun bun sien kane kam ju long bad kam ju wan ha ka jingpyrkhat jong ki bangeit. Bun bun sien ki bangeit ki sngew ba ki donkam ka jingduwai na ki nongïalam, bad dei tang ma ki ba donkam ïa ka jingduwai na ki pastor, ki evangelist, ki missionary, ki basan bad kumta ter ter. Hynrei kane ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ki nongïalam ruh ki donkam ïa ka jingduwai, bad ngi donkam iwei ïa iwei. Te ka jinghikai kaba nyngkong eh kaba nga kwah ba phin ïoh na kane ka dkhot ka long ba ngi donkam ïa ka jingduwai markylliang. Kata ka long kaba nyngkong eh. Kaba ar, ngi donkam ban kynmaw ba ki nongïalam ki dei tang ki briew kiba don shibun ka jingtlot bad ka jingduna, hynrei kiba don pat ïa ka jingangnud bad ka jingïatiplem babha, bad kiba kwah ban im hok ha kiei kiei baroh. Ki dei tang ki briew, hynrei kiba don pat ïa ka jingangnud babha. Te kaba lai, ngi donkam ban kynmaw ba ka jingduwai jong ki bangeit ka long kaba donkam bad kaba don bor. Ha ka met ka jong U Khrist ngi donkam iwei iwei. Bad kane ka kyntien ka ai ka jinghikai kumno ba ki bangeit ki lah ban shakri ha ka kam ka jong U Blei. Lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingkyrshan, ka long ka jingshakri kaba radbah na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad kane ka long ka jinghikai ba ngi donkam ban tip ba U Blei u la pynim ïa ngi, bad U Blei u la buh beit ïa ngi, buh ryntih ha kano kano ka bynta kaba ngi donkam ban nang roi kum ki khun ka jong U Blei, kiba U Blei u la siewspah na ka bynta ka jingthmu ka jong u hi. Te kane ka long ka jingpynkynmaw ha kane ka sngi ba nga ngeit skhem ba phin shim khia ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ha kaba phin ïai buh ha ka jingduwai ïa ki nongïalam baroh. Kam pher ki don ha kano ka kynhun, ka lah ban long ha ka kynhun kaba phi phi ju shakri, kaba phi phi ju ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Kynmaw ban duwai na ka bynta jong ki nongïalam. Lada phin peit ïa ki nongïalam baroh ha ka Baibl, ki riewkhraw ki jong U Blei ha ka Baibl, baroh ki don la ka jong ka jong ka jingtlot bad ka jingduna. Hynrei da ka jingaiei ka jong U Blei ki la lah ïa ka ban pyndep. Hynrei ha ka jingpyndep ka jong ki, ki sngewthuh shai kdar ba kam dei ka bor ka jong ki, kam dei ka jinglah ka jong ki, ka dei beit da ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw la khot ïa ki ki riewkhraw jong ka jingngeit, namar ki la ngeit ha ka bor bad ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta ba phi la ïoh ïa kane ka jingmut na ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ba ka jingduwai ka jong phi ka long kaba don bor. Ym tang ka jingduwai jong ki nongïalam ïa phi, hynrei ka jingduwai jong phi ruh ïa ki nongïalam. Te to U Blei un ai phi ïa ka jingaiei ba phin shakri ïa U Trai ha kane ka bynta. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.